Dan ni kepor ngapan pa wi ka jisngo ngo i blai sai sin pan ila bandon nak ni kepor nakam ta ban ai ka burom ka jingro asu blai oi brasti yong yo ban tre ban kta ani kepor pat plai por khnang aka jidai kum ki bangai bani kendulang aka jiskri ma ka bisi sien stio dan ni kepor nget I bado ini rap ingaban peni ka slide meneng lehi ngebun mengasak divert bai mo tinggal ngai badu nyerap apa ni ke slide te hang te pi ke dur te se pusan ke kubor pan aing te to ne kubor haswai ke pan ai pi ka kubor nak ting ke jung play na dokumen se simpat bo play ibet ya kon penur ka man ke janmit pan ai pi kubor ke pan ai sim le sing pan play os ngau ru re kan long pat se sin pan ai sim ha ke jing te jingi kum kita ki bangai mo how play eka kubor ke pan sam pat pi ke long Shapang ka jing skos kem ha ka jing duai ka jing skos kem ha ka jing duai ka meni ka desh pangka jing duai ya ka bala pension rim na ka sam ka ba arpinyo ka khot benikong ha du ka saw te shwa jing ta in buti shwa ha ka jing duai ko pa jing neng adwai ban IT shime ko kan rat akan ka janmet ya ka kubor ka belengkot ka ban ai ha pen ki shakri ki jome kan long ka jingker khu nam ta jing lang baro bangin yo mesin nagane kaktin ke jome ke bo David utho ban peni ban ya rap ko tro ai ta ki bangai ban don kita ke Jesus kam ha ke jinget abangi duai ban ekran ban me along tang shikri brit jome ko try na pen ketang no sheme ikine baro nam ta ko burom jome ha ke ketang Jesus duai amen ade ka por ngit pai na ka sam ka ba pinyo peni gitu ka khot bible number the pule mangayo figuring bilang mah itu kasam ka arpinyo ngin pule kdiat ka ong kumne ngin pule tangat khot ka banikong hadu balai shwa hadu basaw utrai ulong ka jingshai junga bat ka jingpen im junga yano ngan shepting utrai ulong ka bor ka jingpen im junga yano ngan kawe habaki nongles ni ki lap yanga yakaban ba mi ka do junga kata kinong yala yanga bat kinong shun junga kila jentot bat kila kelon lau pat yo pom usong dara yela yanga kadonut jenga kan om shifting laga tma ka yang yela yanga hakeniru ngan slow sngai to kendet abide berkene ke benta kwa panai tangkung ijing lang prang shua kade ka sam ka ba apinyo kade ka jing duai ka jong David prophetip spangka jing duai dan kam shu berbatai kade ka jing duai ka jong David hakapor budan hapedang ke jingya bun ki scholar ki batai ki ong ba David utho ikine hakapor bo perri no simsol bikin mau simsol mut ban penyap ya David nak daw juga jing bishni kani ka sam ka ba arpinyo ka peni hangi syapang ka jing scam ka confident ha ka jing duai David bat ublay ka bamut hakui ka nongrem kalong ba don atli ki ba David ubu haublay ka banengkong ngade ka jing yalam kamut ublay un yalam kabar ublay un yada what happened ki jingma but ki jing pen shifting ki ba crowd ki ba yikendo David udon ya ka jing singai ya ka jing sko scam haublay kendet ka wenga kwa ka ban wara hang ni kalong ba aga jing Kristan kam dei ka basuk ingi ka don be ka jing kun ka don ka jing le aw piduai tip ublay jubab nem jubab tip ublay yo sko nem kan don be kata ka jing sko happy Pechwan na ka sam ka arpunyo pin iba David kumno ushania daga Jesus kam longkat balong ushania tulilut haublay arjin duwa ke jo do nagani ka sam ka arpunyo ka jing duwa ke jo David nga sot ngawan ra lightly ki mat jing puson kum ka jikai hakani ka por ka bamenta ka banikong kalong ka jing sos kem ka beno ya ka jing shifting ku bang pule pin na ka khot banikong hadu balai ka jing sos kem ka beno ya ka jing shifting ka baar duai ban wat ya ka khmat ka jong utrai bat ka balai ublay uyo sngo ya ki jing duai
Matangit po siya kamat kabenekong. Pagkata kalong kajing sos kem kabe no ya kajing shep ting. Ka kum kibriu hi baro ngiman bat ngikendu ya kajing shep ting. Ngim lalai ne kata kaptam ki kena ret. Ma buan maki shep ting bai. Harukom. Kajing shep ting kadai kajing dom kabatap kabaset kut lani kabaset bendi yu briu. La kalong ikirang ba kesamla ki kena baro khoi. Kajing shep ting ka don bai. Ha kajing im kajongi. Aku akan buat kena kajing kelipat. In pasyu David. Hakan aku rukom. Baka jing so scam kajong David pat. Kena kajing shifting kami o jaka ka beno kajing shifting. Hakan aku rukom. Ini pa ni kapor ki mat ki David ku ban ai. Lama kajing pen pau kajong u. Daga donut jeng ya ki mat ki u pelong ban scam. How blay. Tekan dia na wara kena kan nuksa. Hakini ki benai beladab benai belai. Benai match ni yelik kai stispo waken. Waken people samlang ngit people dai. Cho waken. Akan mau kapor bila guys stispo waken ki jingking. Saya tu jingking. Tu jingking. Ki jingking ki balasna hashtag riat tang dah kisit sudah. Kat bang adang ya ngayu I wei kena rit kentai. Kumido ma, balak kumido. Kamrit kendian. Ipasir bah hadu kata-kata ban ya kita ki jingking. Pai bah hashtag riat kentai. Bun kita ki dekhar bawan napo Asam nata ter napo Israel dan bawan ani itu kita mizole ke kenyo tapi bakiya hang tai isne bha tiki bajia ini kena kan tai itu sir bha tu kata ban ya kan ke jingking ke bajia ukpa jungi habo I kita ke jing sir di shifting jungi ula betin ula ikti dah ula kener but habo pa ula kener kiti betin I ke bajia ong itai kena kami ke jingkemen ba ke jing sosial Kau kajing shifting kalau do na, pi hap ki kenarit mo, kedan kata kajing kemen jiki, ala dan papa, kedan kajing shay. Nak kata kedau habang ipai si David kat kum kasam ke bar penyo, David open pau express open pau, ya kajing sos kem kajing shania kajong, how play. Da kajing kemen, mana kedekot ki basharum, kini iba open pau ya kajing kemen, kajing ro, kajong ya ublay. Kay kadaw. Kau pelong David ban sos scam hadu kata ublay. What happened kijinga? Mangam piru ngimai na kijinga. Kum ki bangai pat kum nong yu ka jinga. Kum nong ipet ka jinga. Pet no David ulak kum no. To kamat ka bening kong. Kadaw bening kong utrai ulang ka jingshay peni harum. To. Ka Jesus scam ka bet no ka jisupting. Am peni gitu ka. Nagaway. Aisyu, sikumat. Oh, teh, apsha. Asha kita mah, try ulang kecing syai. Toh, kebening kong, David usno syai, nomor uang no, try ulang kecing syai. Toh, habis keren sepang kecing syai, pis suk bas kutu. Tang bab hapet kat kum kecing dia. Ha kecing syam kecing David, umat apa yang kecing ya. Kum no kecing syai kandan apa yang kecing ya. Oh, agak gospel kecing Yesus kum no menikon kat basau pen iba kecing batai kelong ba. Kau kum no. Hau ladan ka jingim, bakata ka jingim kelong ka jingshai, jong ki breu. Ka jingshai hakui ka benta ka keren sepang ka jingim. To, kabar pan ka jingshai ka keren sepang ublay uyoi, ublay utip, bat ublay unyalam. Bat kata mo, ublay halor do berkoi, uyoi, utip, bat unyalam. Kata deka jinglong ka jong ublay. Hakamiat ka badum, hamtam habang don lai. Ilam no, iwat to slide yang ne po mobile, babun, iwat ban ba. Senang kendang ngida penerkam dek to slide. Mo bat kiwe. Hakamiat ka badum, balai ban yoi. Apa pipai sepang ublay apa nang kijing ya? Kau ketin jong blay ka ong haksti sige Hebrew, namang basa kot ka bakat lai, ka ong ba But om don ka jing tao ka ba klempau hakmat jong u. Sap. Om don ka jing tao ka ba klempau hakmat jong blay. Kamut kumno. Mut u blay u I lot paro khoy. Nakata ka daw pi yang ne ba. What happened ki jing ka jong David usnguto. U ngai ba u blay u I kendiang. Kita berkhoy. Nanta
Wat utrai jengi Jisu haga gospel ke jumat nong besipo wud khot ke baat penriu wong kum no Jisu. Namar kata tu wat shifting yaki. Naba om don ke ikiru ke bala tap ya ke ban on om penpau. Bat ya ke bala buri ya ke ban om tip. Kena no ke jing jia jong ke jing sharp penstom. Ke jing jia jong ke jing e. Om don ke bulai sham la tip. Sa wat shifting au Jisu. Akan tien dengan jing ai mesim. Dan nak kata daw u debit pi hang ne u sutu ha ban shane ha blai u blai long ke jing shai junga ke jing em junga u tip nga u yi nga balengan shifting kata de ke jing yi ke jong u debit to nang ta ka yer surum kendian u try ulong ke jing penem ka baar ka daw ulong u try ulong ke jing penem lane ke jing pelai kiong to pi u blai om tang ba u yi u blai om tang bu yi ke jing ya ke jong pi utip ke jing ya ke jong pi handai udan ru ke jing kalat ban pli ban thau kum na ban lai na kita berkoi to ngin pai kendiat akan tesman ke berem haba u blai u yi ke jing bamman jong ki brio ulalem no haba mi ke jing bamman ka ba kraw ha ka pertai ulas ngosi bat ulang bangan pendam no ki brio nadu brio hadu umrah handai sutanat pat ba wada pening jengata wi bon noa ulong brio wasyam ke jing ye bat ke jing snai ha blai la lam no la thau kalat ban play mu lengba ke jing leng to nang ta ke bobot kum no blai play ya ki brio ke jogo abi pa spong Joseph bro pitep habu syak dia no kum umrah siri Egypt ke bejia barok ka khanai la tip anda bulung sim kini kin maju kila tip ya gaji syabar okoi kila sedang ban khnyu ban shifting bat perkat seni ro kum jo let's say ni sepenhiat put ingi kum no Joseph open pa ha ka kitab Genesis kalau nong ke pesan po nan pulih kendiat ba phinyu i ka download ka jong Joseph ka gini benta ka khot ka bakat khandai kintin Joseph ki pasong temat mal long kum Jisu long ka sur ka jong Jisu long kum ne baru Joseph ulai tu haki what shifting naba hato ngalong mga ka jong blai pi shisha pila tmu ye ka bas niu persya yanga hanre blai ula tmu ye ka ban penba ya ka ban penlong kalat kuma ka long akan ngi ya ka ban penem ye ki pat ba babun namar kata what shifting and rib sai pi bat ya ki barit ke jong pi bat ula pentingan ki bat ula kren pesubha ya ka donot ke jong ki pi ka donot jong Joseph ngas tenat ba ban pulai ni ka penta ki kim perkhat tak muai kat bo Joseph usim ba kena dekat lat ban penem ye pi hot ki tumu de bas new ka jingjia ka de bas new re ha ka jing penya ke jong blai ka kelalong penban ka lat jing penem na kata kedau ka bor ke jong blai ka de ka lat ban penem ya ki pri ke jong dang tapi ken mau yo Shadrach Meshach Abednego laingot kataru ke jing ma ka bashir kai pa ka ding ban bread halwar ding ban de mangampi kum nong ilat ya hande ka bas tenat ba na kini ki shikri jong blai kalong ba ki ong kum no ka wai kenten ka bangas nat ka ki ong ba ken mau ko sim wat la da ublai jingi yarap ro dalilai nginang mane ki shenia skam ublai abukut usim ne pukun isar wi ba mi saungut ha po kalawar ding kila lai empat hadian hadu bakalong man ka jing tep ublai em ha kata kervi pi ublai u play galat jing penem nakam ta ki brio jing u tep ke ai banyara nam ta jongki to habu blai u tep ban thau ya kalat apa dang ki jing ka pani kumno the next point utrai ulong ka bor ong David try ulong ka bor boleh Yesus kam nama try ulong ka bor akan no benta pisu tu ban tip ya ka bor jong play na chuai ka nuk saba pinyo kem ke jingwat tapi kan mau ha ka jingla halor ulum Karmel apa dang Elijah marwe bat ki noi tulpa ki jong bal hadu kano saus pa san pongut ban pensisa ban proof ada blay ulak ban penhap ka ding tau long blay ke bejia haba u Elijah ula duai ka ding kala hap hang ta baro kile i bo blay jong Elijah ulong u blay u bm ka bor ka jong blay ka peni
lomba ke jing duai ke jong Elijah dang ta shushu ke bor ke jong blai phla ban ir kum ju lomba ki kun Israel ha ki yai lomba ke duriau kat ke duriau ba ke kat arliang kolong ku ke ro ke gene berkhoi ketika bor ke jong blai dor kat ba ki brio ke jong dang ta habi pai pong Samson ula ban penjat kita barokhoi ki daloi jong Filistia ban priap iki hadu kata ke bor jong blai balai dor kat bat ki brio ki jong blai nang ta ke dau ke bor ke jong blai ke lon kat bat debet banila persyak wat Goliat we you te bom at share on David wan ban kren benyi bat you blai sa mudur barok yang me wan kumne wat men jong tem yo hadu David ulai ta kertang jong try you kon kan dong tiang nang ta ke dau wi ke bor ke jong blai how David pi dai na ke dau ka pelong you David ban scam kata ke jisuna jong how blai maka jisup ting kam shem yo jaka yu de kan dia abe de ke jisania ka jisania how blai bayam ka yo jakaru what how shiki jong blai ujob ma pe ujob kat kitu ke jinga ki bomat mdan mala ban ki ya ke jing sutu jong yo blai ba krabo habakut uyo ke juba no blai Tito, ngan ai kendet ya kene ka nuksa bu pisutu ki balik school ngi baro itip ba. Hakene ka pertai ke jongi, baro ki kenja badan jingem mo, ki ji tau, ki dipen, ki shani alut hakai, haka sngi. Ka sngi ke degwe ke ba ai bor baro khot. Nakam ta ki badan jingem ha ka pertai. Ki banget, baro khot ki banget. Ki don ka mentip ba ka bor baro ka debet tang no blai ba im jongi. Dekum ta ban sngan ka jingem ngi don ka mentip yo blai ba ka bor ka jongu to ka benta ka bobot ka bar ka mat ngan ai ka jing duai ban wat yo blai to duai ban wat yo blai to duai ban wat yo blai to ngan pulai pi ni ka khot khandiat nomor ba teng teng kalong hakane gurukom David haba duai udan ka jing ka kentin ka balong negatif hangne dengan pulai ka khot ka basa kadun rio kau kumne kampat poy shika negatif ma sadi de ya kana ka wenga karpat utrai ya ka tangan ya wan bat ngan yo shong ka yung trai baro isngi kerta jonga ya ka ban khmi ya ka jitnan utrai bat bani kli ha ka tempul jongu namar ha ka sngi ka jing jinjar un rikop yanga ha ka ying jan jongu ha ka zakari ka tabernakel jongu un buri yanga un kentiu yanga halor umausiang Tuhan pulih tangkat tu namar ba David uat ya ka khmat ka jutrai. Uat ya khmat jutrai. Kayak gini. Ka jingmut jengene gelong ba David utrang. Dan ke desire. Ka jing terang ma ban wat utrai. Belai. Usngo tu ya ka bor ka jeng belai. Ukwa ban ya wat ya utrai. Habadan ya utrai, habadan ya belai. Kayak ke jing yo ka jingi. Kayak ke jing mentoy. Ka jing mentoy gelong ba habadan belai ka jing jenjar kini ke jing sneu kim yo jaka. Ka jing sneu. Ka jing sneu kam la bandan ka jaka bu belai udan. Ajaka jung ta ka don ke jing sup, ka don ke jing ba, ba ka don ke jing kemen. Kini gilang brat ke badan ha kesam, la janmiet ndal aset asam ki shngan ba ki long safe. Kam don ke jing ma. Den ai pi ke we nuksa. Shapang unu somla uba jingai na laying long kumno shabar. Shabar no blame, shabar no kpa, shabar na ying long kumno. Ai harum kendet tok. Itu ga yu. To shapang ukun sarang auria. Asyo ukun sarang auria. Barok ngitip ya kene. Ukun sarang auria habau dan shabar na ying. Shabar no kpa. Ig bejia. Hakaba sedang uyo mat ya kijing snobha. Nomor umi rengkat berkata kijing temu. Banyo ya kijing snobha. Henry kata kijing snobha pat ka kelalong pun banyu tang si tengpo. Hadin kata umat ya kijing tang. Kijing sniu kelawan. Mau kijing dia ka skusi. Ha kijing em kijing. Balai. Namar ba udan shabar na laying. Kibriu ke beran shabar nu belai. Wat mut bakin suka mesin. Kan don me kijing la ka bakraba. Kam tam makren nam taki bangai. Isen bidan shabar. Kan don kijing la. Kan nam suka mesin. Nang ta
An ai pi kan sa spang Adam bukum jo. Wa Adam ke baja. Hadian bola du no e ke slok ke fellowship baru belai. Belai la ben ayo. Ke baja. Long baka jia ke jingpang. Ke jistom. Mau bat ka kurim jungo ke lok jungo. Ke im. Nangta uhapan triston. Ta ke jingtem. Balai. Bola du no namar ke jingbom ko ngu ke jungo. Nangta habangi pai sepang apsal pol. Unya paru brio ko ba plau ba. Bala pipule ke jingto jing apsal pol. Na do bu syambat ni Chris brio bom dan ni Chris menca bom dan. Bom ngai hero. Sa. Hadin bola syambat ani kwa syu tang manino dan klana kwa. Na kata daw apsal pol ong lasa na klai ngalambat manu Chris. Pikita kintin di apsal pol. Usmo to ika jing kedor ka jong Chris hadu kata. Ong ka jing rasyam sim kat bangana syakri ukam tiang hanga kat bangana iye shushu yanga. Hi dena ta kadaw debit ru usyam habo soto ika jing bha ka jong blay kwa dalilay bagini ki bar khot ki bajia saudong jong kum ka jing snil kin pen shepting yu kin pen rit masim yu kim yo jaka kita parokoy. Nak kata daw debit usong ha kasam bat pulai utrai ulong no lang berat jonga ngan om kerdu. Hadu kata usung tu ya ke bor ke jong ublay. Do ke ke badan kam kolong ikan mau kendiat na kitab Yesaya kendong pesan-pesan ke khot ke ban rio. Uong kumno. What pil try kat badang la ban shim yu. Kerpan yu kat baudang hajan. Kabamut ba kat badang don ke por what you blay. What you blay kat badang don ke por. Ublay dan hajan jengi. Barhasenda ke jengi. In poy sya kamat ke ba kadu ke balai. Ke balai. Ublay uyok snow. Ya ke jing duai ke jengi. Ublay uyok snow ya ke jing duai ke jengi. Na kene ke khot ke ba nyo hadu kesal. An pule kendiat bapin yok bat ikene ke jingmun. To snow atrai. Habang alenya dalam kekitin. To isneiru yanga bat to pai kitin yanga. Hagan ni bentar da pipule ba long kumba ublay umdan. Snow atrai long ba ublay umdan. Ke jing mut ni kenten ko long ba. Debit kat kata ke jing IT jing usublay unang continue kan. Kwa shu ba ublay umdan kat ke jing em ke jong. Uya mat ke jing tiang ke jong blay. Kwa shu ba ublay undan ke jing em jong. Umde ba ublay umyo snow yo. Umyo iyo. Kam de kata. Ande ke de ke mesim jing kwa shu. Ke kata. Kum kenuksa. Pikamai ang sisngi subuh si hajar. Kabang am ketu gajing kamai pi pikwa panang kiu kalong kumta. Teu debit ro kajing tiang gajong try kajing am jung unang kwa su ablay. Isnai nga dan kat banga kalong kata. Kam dai bu blay gelut ani bi kita. To kamat ke benikong kalong kwa utni pi. To habi dai bat kajing duai. Habang yong blay yo snow. Dan kam le yu ban yai ne daga jingesha. Balai hak ban yai ne daga jingesha. Au ipi ba hak jinglong kista ding habang iduai. Kadan baik ke jing kendu mausia. Dan teteng kawa piduai kat lo kenoro pimyo juba. Piong piang teten piong da se blay yo snow. Ne umyo snow. Ne umyo i. Kidon kum kita ke kom perkat. Henry ke ka bang kwa nong ne kelong ba. Ublay long ubakelut. Nakam ta kijing tuai, kijing kepat kijong pi. Henry, utip ya kapor ke babiang ban jubab ya pi. Apa dan kijing ya kijong pi. To kawe ke bang kwa ban shim nang ne kelong yai ne bat ya sha. Apa pi yai ne, hau blay, kapen i ba pi shan ya. Ngilong faithful. Na ta kadang, kapen kan mau ngi haba wan kijing ya ngin le kum no. Atu blay umi, atu blay umdan. Na kata kadang, kum ki bangai intan kam ban pek. To. Nyat harum an pen pi dan kapor ke boleh ukloi ban juba akan urukom Elijah pikan mau kapor bo duai ban hap slap mutas pang hap slap mo mar sin duai Elijah ka beneng ka hap slap sa adu kata ka bomur kumno ublay uyosngo ukloi ban juba ka song kapor ke jongo nangta dan ro kapor ke ublay uslam ban juba usuki ban juba kuma ke jing em ke jong ujo usuki ban juba kat kita ke jing jar ke jong ujo aro khot ke jing sakran
ki baharukom Henry hakabakut ke Bible ko ang ba ujob uyo ke jikirku sipun sya bani kata ke buyo mencua kemun ublay utip ya kita berkhoi ni sutenat ban perkat na gospel ke jung Lukas ke nong berkat pra kat benekong hadu pra pikin mau sipang kene ke bau Jisu kran sipang ke persi ban yai duai right pelidon kamen ya duai la piyo nem yo jubak menta kumbang ikwa mi Jisu ang yai duai utip ban bishar hok ban ai hok ya kita ki bekerpat yo de ke ibu piyo nang ne ya sya aki jing duai ublay unjubak hakapor ke bebiang nang ta Petros yutu ba ublay upeslam ke jubak ngamar utip ya kapor ke jugo bat kai ke ji peslam ke jong ublay ban jubak kadan ke burom ke jong ban penpau hangi ngan ai pi ke nuksa kendiat tapi ken mau ha ke jing yap ke jong Lazarus gospel yonis ke nong pasau ke bejia Jisu peslam ban poi syaka ying jong ke Mary berkemata ando lapoi ulaya ada beliau Jisu la penim yo Jisu ang berkata barok kelong ban penpau ke burom ke jong blay pi utip ublay utip ike berkhoi ha ke jing bu baik ke jong te kendiat kani ko ke nuksa ngan ai sekani ko ke point pikin mau asupol ke bejia duai hadu lai sien ban keria no usia ka do ka sur ke jong blai kawan ka ong ba ka jing e junga ka dak biang yame ublai yo so ya ke jing duai e shwab ngan shong as kwa un rai ke ne ka ka Jesus ka ma ka jing duai ka ya rap ye pi ban om septing ya ke jinga namar ublai utep ui ban udan ke bor ban pelai nak ta ka daw wat nom dum sim yai wat ublai yai wat ke kmat ke jong blai namar udan namar hau gedang ke jing sngan bat ke jing kemen bat ke jing kemen bat ke jing pa ublai yo i yo sawi ke jing duai ke jong pi yai sha bat ya you namar kata haba piduai long ke scam jing mot bat nom artetien long scam ublai tip ya ke berkhoi ditang ine ji ka belangkat ngai pio jing mot syafang ban scam ha ke jingai wat apa dang ke jinga nam ta ke brom jong blai lekirku amen